Bannya ka bapit kordit bannya ka bapisha sensyar lagi nongway ngirang lak machat tangan bannya psisen im psisen katai ka degi jingisha ka jingile ber ka jing yakun ka jing pen ya ka bor kam de ka jing pen ya ka jing makla ka jing pen ya ka bor ka de ka jing pen ya ka jing teli ber ka jing klan jong ka wedon ka jing mut ha ka baki wei kin nang ban burom hengi mder kum kini ki sarkar jongi kidon ki boong yang ba ngin sepet kai dala keren kita kiba keren kop ba mpoju ke marbam chani ki ongkum ta tenga ongkum ni tang sisin ongkum ni ki pi ubala imsuk la imsha la imsuk la imsan la im hakti jong ka sarkar te pi hun kat bakale pi pedeng kat kai ke bakale te la da perkhat hi la desimen ngali lengam ju shakta hi ka sarkar te henry ga jing perkhat pada ka pej bak pej ke imlang salang kan ga jing ijen ca ga jing sasan tengan ong tangkat ne ke imlang ka salang bannya ka bapit kordit bannya ka bapisha sensyar lagi nongway ngirang lak machat tangan bannya psisen im psisen katai ka degi jing isha ka jing ile ber ka jing yakun ka jing pen ya ka bor kam de ka jing pen ya ka jing makla ka jing pen ya ka bor ka de ka jing pen ya ka jing teli ber ka jing klan jong ka wedon ka jing mut ha ka baki wei kin nang ban burom hengi mder kum kini ki sarkar jongi haba kilet ban burom ye ki de khar stis po asam kinang mut bakin burom kelai ki henry phause ki sha nyo ben te halor ga jing sngo jonga baki de khar ki kwa baka sarkar kan le ai kan le sew ye ki te ngampat ji sen ru baka sarkar asam kan burom ye ki meghalaya ki bala do ki bala los paros kata ki jing sha le ben ki jing sha sho ki jing sha ayu bat ngam ji ro ki ni ki beri wat jong ka meghalaya ba kini ki sarkar jong ka meghalaya ba kin le lemban pe ki ki beri meghalaya jong hi ki ba shem lanot ki ba sha sho ha ki lenti ki sungkin ba fer ngampat ji palat ban ki seng balang ya kata la da phi yo i ma phi ngat kam tip ngata ngam yi te ka jingle jong ka sarkar kalalong kala filis papat ban buromi ya ginong wai kam dan jimut tang handet lada pimla ban buram pramangi te ngan ongi gini ginong mi kmar lada pimla ban buram pramangi te kumut pi buram ya ki wai kumut ka bahaba pilet syong le sa bat ki ngi hang ringin ya sensyar hino prapat ba na kata kada ini tabot biang daga wai namar ba piwan sensyar arsap wan rung apos no apa thawan ya lap election wan lap da jing arsap judas ka ju kini ginong sensyar judas nganoi phi pin samad ki jing mdai tangkar ne pin samad ki jing sedon ko por ba ngi bro mi shkmat ma mental ngilami mental lo kadawa kam ngin mi be ngin amaili te ngale ha ka jing sngo jonga am im hisin ya hisin yang ala khadang hisin yap hisin banya ka ba im kordit banya ka ba im saja banya ka ba ui ki bro ki jing lm jong ki wei namar ada ki wei ki sem jing ngi mla ban pen ta ka daw banya ka ba ui kum kata ang ngarang la banya ha ka jing sngo jong namar ai rum la amdan demo te kadang bah ngatai kadang bah baya pakatma habangi syak sensyar ha ka jing kordit kembut kadang bah bangi ya pakatma banya ka bangi im saja sali banya penbit maphi gi sia gi judas ki lesan senem te tangkum tahi anai phi kitu bekwa peckai te ka ek banjia ta tangkum tahi tu dukhar lo daula smubit smubiang so fit ro kata balik kim smopo gajaj menru jungit khale gade gajaj menru ko bala mi nengkong tam ki dong krong ki bobon tam de ki dekhar gen kitu ki khar krong ki khardot ki khar ksau ki bemi sura ki de tang ki khardot gitu ki pader ki khar yo matashi singi arsingi dikila akin ban ayu handrai haden pan kitu ginong khai kitu ginong supply ber khoi ki hun ma ban suput kata kamar jong gi ban ong ban su shong um to khlimnut pisa super khat ma phi ka dok khash keli kan no ga shong don super khat ma phi chur shikali kan no shong dor te per khat ma phi man ta ki lakhang de ei gin bread te sto ma ki ya kata de gi dingin bam kat ba yon le yu ngin li ku slai le yu ya kata kathma tang khe pat khe ra de khe na ta shisngi tang da gi kenta syukuslaya ka syukuslaya ka slam pidon jingmut iyo kumne mat ya bruse haba habangi yakun na kabanta ka jing ha mat ya prun le iyo
Kajing sengo jong ada kadi gumta kadi pigi babon dengan tip ngar ngaya sya ba yagila jong. Yagila jong long live ate ngana maili. Syong ba spetken tapi ong keren nak tina spet. Dengan syong na pi pet wa langum ta. Kulisun pi wala.